To ka subject hangne ka ong ki khun kiba tip sngi ki ïoh ïa la ka jingkular, tip kaei kata ka jingkular kaba phin ïoh. Phi la shah kular aïu ha i mei, i mei kular kumno? Kular pynthied sopti bha. Dei. Hangne nga kwah ban tip shuwa kiei kine ki khun. Don ar jait ki khun, ba nyngkong eh ki dei kita ki khun kiba la long mei. Ba ar ki khun kiba dang long khun. Te sngap ngin ïa peit shuwa kaba ar. Kiei kine ki khun? Ngan batai ïa phi, ki khun ki dei kita kiba dang long khun, ki dei ki bym pat don khun, bad kita ki dei ki khun namar ki dang dei khun. Namar kino kino ki khun kiba la don khun ym shym la khot shuh khun namar ba ki la don khun. Lashai. Kita ki dei kein ki khun. Shai ne em? Da phi la shai ngan ïaid noh sha kaba ar. Kawei pat ka long ki khun ba la long mei. Kiei kita, phi la ïa long mei? La long pa. Kine ki khun ba la long mei pat de, ym dei kein ma phi. Sngewthuh em? To jubab ïa nga, kiba kumno kito ki khun kiba la long mei long pa? Ba la kha khun. Te i pa pat. Kine ki khun kiba la long mei long pa ki dei kumne. Kine pat ki dei ki khun kiba la don khun bad ki la long mei long pa namar ba ki la don khun. Tang ba ki dang don la i mei i pa, kumta ki dang dei khun. Shai. Kaba mut mynta ngan ai nuksa, ma nga, nga la don khun, nga la long pa ne em? Tang ba i mei jong nga im pat khlad. Te nga long khun biang. Dei ne em? Te shu buh i mei jong phi, phi dei khun jong i mei. Sa i mei jong phi i don sa iwei i mei. Te i dang long khun biang ha i mei. I mei i jong phi, ïa i mei jong phi i ong da ka khun. Ma, kaba mut i dei i mei ba, i dei i khun ba la long mei ta. Te ka daw, ki khun kiba la long mei ki long kumta, phi la sngewthuh em? Namar balei? Ïa kino kino kiba la don khun ruh, shu buh mynta i mei jong phi i la kha ïa phi, tang ba i mei i pa i dang don, te i dang long khun em? Te ka mut ïa kita dang khot ki khun. Ïa ino ino i mei i bym don shuh i mei i pa dang khot khun? Khot shuh dei. Shu buh mynta nga ïa ïaid bad mei i 90 snem, nga ong phi khlaiñ khun. La leh raiñ phi nga te. 90 snem ong khun nga ba dang 20. Te ka daw, ïa i mei i pa iba la khlad, iba la long 90, 80 snem, ym ju khot khun. To la sngewthuh em ki khun? Haba ong pat ki khun tip sngi, kine ki dei ki khun kiba kumno? Ba smart. Nangta kynthei kiba kumno? Ha? Ïa jubab jam khriat eh ne. Kiba kumno? Ko ngo ïa no. Ish. Start khynnah nong shane dei. Ki khun kiba tip sngi ka mut ki dei kita ki khun ba kohnguh ïa mei pa, kiba kohnguh ïa ki hynmen ki para. Ki dei kita kiba minot ban leit sha jingïaseng, kiba minot ban leit sha skul, kiba sngewtynnat ban pule Bible. Kita ki dei ki khun kiba tip sngi. Nangta kiba pule bha ïa ki kot, kiba smat ba stieng, kiba ïa ïeit shipara, ki bym ju ïashun shipara, ki bym ju kren sniew. Nangta ani ki bun bha dei ki kam jong ki khun tip sngi. Ki bym ju ïa beiñ thylliej kumba nga la ong mynhynne ha kaba ar. Ki bym ju ïa sei thylliej ïa ki briew, ki bym ju ïa kdew kti ïa ki briew, kita ki dei ki khun kiba tip sngi. Nangta kim ju i kwah ruh ïa ki jong kiwei. Teng teng don u khynnah uba jyllaw. Nga i thait khynnah jyllaw phi. Shisien u don uwei u khynnah uba don jingbam te, u don biskit. U don sa uwei uba kham jyllaw, u ong kumno, ai lang mo. Te uta u khynnah um ai, da um ai pat de u ong, me kynmaw em mynnin ba ïa wan Bible class, ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Men ïeit ïa kiwei kumba ïeit ïa la de dei. Te me dei ban ai lem em, haba ka Bible ka ong men ïeit ïa ki paralok kumba ïeit ïa la de. U ong, te mynnin ba ïa wan Bible class me tip, o ba wan jingïaseng khynnah me tip. Itu i nang ïathuhkhana i ong kumno? Men ym i kwah i jong kiwei. Ta u sngap noh, u leit noh. Namar lah mano hangta. Ka daw, ïeit ïa kiwei, hana wat i kwah pat kein mo. Te kita ki dei ki khynnah kiba kumno, ba tip sngi tharai. Te ta ka daw ki khun kiba tip sngi, ki dei kiba kum kita nga la jer. O, ki dei ki khun kiba ha ïing shuwa ban thiah, ki leh aïu shuwa ban thiah? Duwai. Ki khun kiba tip sngi ki dei kita kin. U Daniel u shait duwai lai sien shi sngi. Ngi te tip kumno tip, la duwai lai sien shi sngi. Kumba ong nga mynne mo, bun sien da ba phah duwai bam ja dang mih shabar. Tip nud duwai lai sien shi sngi. Shisien, ba bun sien kane ka jingduwai em, ki sheptieng ki briew. La don ha kawei balang khot chairman ong wan noh i kong kumta kumta nang te nadien ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Ïeng nang te ong. To nang ïaleh noh phi shato ruh. I khlem wan. Namar balei ba bun ki tieng ïa kane ka jingduwai, kim nud ban duwai. Kim nang ban duwai, phi nang ban duwai. Nang em? Khublei shibun ba phi nang. Kumta ki khun kiba tip sngi ki dei ki khun kiba duwai shuwa ban thiah, kiba duwai shuwa ban khie. Nangta ki bym ju kren beiñ ïa kiwei, kita ki dei ki khun kiba tip sngi. Nangta i mei ruh i ïeit bha em ïa kita ki khun. O i mei kum ïa kita ki khun te phi phin kwah aïu, i ai ne em? Kwah ei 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 ruh ta. Nangta kaei kaba nga ïohi pat mynta em, nga ïohi ba ki khynnah kim long shuh kiba tip sngi. Ki la leh kumno, ki la dakaid. Dei em? Kine don em khynnah dakaid? Ani bun, ta da sngewthuh bun la. Bun. Nga ïohi ba mynta khynnah sdang dakaid, shisien ngi hangtei shnong u don uwei u khynnah. La ïa bam ja kumta shi ïing shi sem u khynnah 8 snem. Ong i kpa ïa uta. Phi khun tong um thet ha debor. Ong para rangbah ruh me phah. Ïa u kpa te. Long u dei u khun shynrang. Hato uta u dei u khun tip sngi. Nga ïohi khynnah mynta la bun ba long kumta. Teng teng ha ïing ha sem la ïa ani la ïa sait lah bha. Kumba nga la ong ka shkor ka la thait sngew. Nangta kaei kaei shuh shuh ka long ba ki khun mynta ki la ïa dakaid bha ha ïing miet tyngka ïadom. Phi shait ïadom ne em shipara? Shynrang shait ïadom ne em? Nga mynshuwa dang khynnah nga ïather shiphang shiphang bad i ba. Long dang khynnah kum ma phi kein. Shisien. Namar nga ruh nga riewnar mynshuwa dang khynnah nga dakaid bha. I pyndom ïa nga. Ynda la pyndom ïa nga nga shim da kato ka wait lyngngun. Ma i pat i rah ïa ka um sum ha u khiew. Nga la ai beit nga la pom shisha kein tang ba ngam nud phi ban pom ïa u briew nga pom ïa u khiew um sum. Bhot ha juh pei beit. Da wan sa i mei pom ïa nga. Nga la nang shah shuh. Kumta nga dakaid nga ruh mynshuwa. Te nga ïohi mynta ruh phi ruh ïa dakaid kum nga hi imat. Dei. Khynnah mynta ani bun sien la ha ïing ha sem. Ki long kmie shadien, ki ïa long kumno ki khun jong phi shane ïa tip sngi. Sngap. Da sngap ka rukom sngap te kim ïa nud jubab namar ba ki dakaid. Nga sngew ba ka long kumta te. Teng teng khynnah mynta shipara la miet tang ka ïatroh la miet tang ka ïania. Kynthei leh ha ka ïaknieh bha ïa kiei re kiei. Kynthei nga lap nga tang na ka daw bym ïa ïoh peit ïit ruh ïaknieh ïadom. Katai te mei dong peit sa nga kam ai te. Shait long kumta. Tang na i daw jong i ïit. Bym ïoh peit nyngkong, dei ne em? Ani ka jingisngewbha briew ta ka peit ïit. Mo? Shynrang pat de, nga ïohi khynnah mynta kim long shuh kiba tip sngi. Ani, ki khynnah shynrang te buit tuh bha. Dei ne em? To shu ïathuh hok noh ïa nga ki kam aïu phi ïaleh. Ïathuh seh ni ha ïing mane ruh thok. Thait man ïa phi lei. Ngi pat ha ïing mane ym ju thok, pat nga la ïathuh hok te ba nga ruh nam shuwa dang khynnah. Phi pat thok ïa nga. To ïathuh hok. Phi ïaleh aïu? La ju dih biri. Nga i kumba la jan dih, jan dih. Ta. Nga ngeit ba phin ym ïa long kumta mo. Phin ym ïa long kumta. Nga ngeit ba phin long ki khynnah kiba tip sngi, ki bym ai nia ïa i mei. Bunsien mynta khynnah ai nia ïa i mei. Da ong i mei kumno kumno, la phai nia, la pynphai lem kylliang dei. Bun ki khynnah mynta kato ka jingishoh shipara lei te ka bun sien bha ha ïing ha sem. Ki long kmie nga trai kiba don khun kiba dang kumne ïashoh bha. Phi la ju ïashoh ne em shipara? La ju ïashoh phi? Ine iwei? Te kine. Shane la ju ïa knieh snat ne em ha ïing? La ïa knieh, o kynthei te ïa hok kynthei. Da kumne da ka wan rong noh tang kynthei ïoh leit sha bneng, kyn shynrang kyn thikna re. Mo. To ha ïing shah ïa knieh snat. Teng teng tang ïa ka pliang bam ja ba kwah bam na kato ka pliang stai da ym ïoh ka ïa trup. Mynshuwa long kumta, la ong nga ngan bam ïa ka pliang shyieng kumta kumta, shu buh wan da i bah i kloi noh. La ïa kawang beit. Kata ka dei ka jinglong. Nga trai ha ïing ruh namar ka jinglong jong phi shipara nga tip bha ha ïing ha sem phi long kum Tom and Jerry. Ïa khñiot, ïa khñiot, ïa ryngkoh, ïa ryngkoh, ïa tan, ïa tan. Dei ne em? Tang ba ngam kwah kine ba phin long kumta. Bun sien ki khynnah mynta ki la dakaid kumta. Phai sha skul ruh la dakaid. Ha skul u don uwei u khynnah uba leit jingleit bad i paid. Ynda leit jingleit bad i paid u ïa leit kum nangne sha Mawdoh ma. Ïa leit nangne sha Mawdoh. Ynda la ïa leit ha lynti uta u khynnah u ong ïa ita i paid ba la tymmen, paid, rieh, rieh i miss jong ngi. Uta u paid u ong balei ngan rieh te ka miss jong me. U ong rieh te rieh. Balei kein me? U ong mynnin ba nga pep skul nga thok ba phi ïap ma phi. Da kylli ka miss balei mem wan skul, o ïap paid. Tang ba mynta ïa leit lang bad i paid. Khynnah mynta la nang bha ban thok, dei ne em? Phi ruh nga tip phi la ïa thok te khyndiat khyndiat. Wat ju ïa thok. Ka mut mynta ba nga kylli nga phi la ïa leh kam aïu ruh phim ïathuh ka mut ta la thok. Dei. Hynrei to, wat nym ïa thok kein namar kine ki khynnah mynta haba peit ha skul ruh nga tip bun ki bym pyndep shuh ïa ki homework. Bun ki bym dei shuh khynnah tip sngi. La long kum uto uwei u khynnah. Ani ka jingdakaid ha skul la palat. Ka miss ka ong ïa u ba me dei ban draw 100 tylli ka masi kum ka dak jingpynshitom. Uta khynnah ha ka bieit draw, ha ka bym nang draw mynno mynno. Nalor kata u ka miss ka la ong me dei ban wanrah lashai pyni ha i nonghikai, lada ym kumta ngan bom ïa me. Shait ong ïa me miss kumta. Uta khynnah la leit sha ïing ni ngan leh kumno mynta ngan draw ruh ngam sngewsih. Haduh 100 tylli masi shi miet lah hi ban draw. Uta khynnah la pyrkhat pyrkhat. Shi thait u lap ïa ka idea. Ynda la leit kum lashai sha skul wan ka miss. Me la dep ma me. Kham dakaid marwei marwei wanrah kato ka homework ba phah draw. La wanrah da la peit ka miss ïa kane ka copy. Haei ta ka masi 100 tylli. Namar balei uta u khynnah u draw tang kawei. U draw tang kawei bad ka sem kaba heh bha. Ïa ong haei sa 99 tylli ta ka masi me draw. Ong miss. Ïa don ha sem da khlem ïa mih da u ong. Uta u khynnah, u dei u khynnah ba tip sngi uta. Kumta ki khynnah mynta nga ïohi long kumta. Ha skul dakaid, ha ïing dakaid. Ani la shu dakaid palat phi mo. Ha ïing mane pat, long kumno. Shu da peit nga ha ïing mane. Mynne tang la ïohi no ba tip sngi no ba dakaid. Ngan peit sa mynta. Ha ïing mane bun ba la long kum kawei ka khynnah. Ka don kawei ka khynnah em. Kata khynnah ka dang 9 snem. Kynthei. Phim pat ju ïohsngew em ba ïathuh khana kynthei. Shaphang ki khynnah kynthei. Kata ka khynnah kan da wan jingïaseng phi tip ka rah bad u prek ba jrong katne. Ha ïing mane. Kan da wan ka ïaid bos beit marwei marwei kum ka bos. Kam dei pat kane to ka bos leit ïew. Te. Ka leit beit kumta ka leh bos beit marwei marwei. Ïa shynrang ruh ka bun ba ka pynïam te. Shynrang bun bym nud, namar balei tang shu ong nok nok, dau prek te ka dau. Nud hi. Nalor kata, kaei kane, kane le ka bym ju ñiad, ka shu ju leh. Da ka mih, Te ka dang. Kane ka khynnah ka da wan kumto ha jingïaseng. O ka dong, ïoh, ka shim da uta u prek ba ka wanrah, ka trud ka ai ïa ka ben shong te. Ka ruid ka ai ka draw line ïa ka ben mithuh ithaw. Khynnah la ïong ih pha wat leh kumto ka ai shi thap. Nud shano namar ba ka dukhi. Ha ka jaiñ ka riam, ka riam ka jingjaboh la shyrkhei. Ki nongïalam jingïaseng khynnah ki ong kumno, ki ong ni na pdeng baroh te ni la thait phi ban peit ïa kato khynnah. I ka la shu dkait shaba palat. Te ka daw leh shuh kumno kein, ïathuh noh sha ïing man ne. Ai ong to to ïa sneng ïa kraw. Tang ba ki khynnah ym to shu buh mynta la leh dkait habar o ka la dat ka la shoh ïano ïano. Shu buh kumba phi la wan ïathuh ei ei bah kumta mynta kata kata em ka la shoh ïa uta. Da phi mih shabar ïa phi ka la shoh lang. Te nud hi haba ïalang saw ngut shynrang ka dang kawang marwei. Te ka daw baroh khynnah ki la ïa kiar lut kim ïa treh shuh ban leit kai ba kata ka da wan ha ïing mane ruh ka la shu shong marwei marwei ha ka ben. Namar balei ba la shah isih lut. Kaei kaba jia. Tang ba ka kyrteng jong kata ka khynnah pat ka jingsngewtynnat te phi. Ka kyrteng ka Tipsngi. Mano ruh pdeng jong phi kwah long khynnah tipsngi? Kwah long khynnah tipsngi? Kwah. Phi? Mut da wan shing mane rah da u prek trud ïa ka ben. Kwah long khynnah tipsngi? Ym kwah. Phi? Ym kwah shuh. Te la kwah long dkait te ka mut. Tipsngi ym kwah shuh, ani nga la jynjar dei. Kwah long khynnah tipsngi ne em? Kwah. Kine kwah ne em? Kwah. Ani. Ïa khynnah kiba ïa shong lang da u prek. Kwah long kumta? Nga ngan ong ïa phi. Wat long kum ka tipsngi, long kiba tip. La shai. Hynrei mynne te nga ong kwah long khynnah tipsngi te ka mut la long kum kato la wan ha ïing mane dong ïa briew da u prek. Dei. To. Kata ka dei kaei kaei kaba bun sien ha ïing mane ruh la long te khynnah kumta la sdang dkait. Hynrei ha kane ka subject jong phi ka long dei tang ki khynnah kiba tipsngi kiban ïoh ïa kata ka jingkular. Kaba i mei i pa i kular. Kata. Kane ka jingkular em ka dei kaei sham to? Kaei kane ka jingkular? Phi ïa tip? Ka jingkular ka dei kato ka kyntien kaba i mei i ong ïa phi. Lada phi em phi pass bha skul ngan sa ïalam sha ïew Shillong. Mano ba la poi Shillong? Ba ju poi em sha Shillong? Sha Shillong te kam long kum ha Nongstoiñ mo. Ka heh 10 shah ïa ka Nongstoiñ. Shi 20 shah kumta. La don lut kumta kumta mo. Te i ong ïa phi lada phi pass bha ngan ïalam ïa phi sha Shillong. Phi da leit Shillong ani tang shu poi te. Kine kiba lun ruh ki wan na Shillong, ym dei na Nongstoiñ mo. Kine ki syntiew e baroh na Shillong lut. Nangta don pat i mei ba ong lada phi pass bha ngan pynthied juti football ïa shynrang. Dei ne em? Don pat kumta ïa ki kynthei lada phi pass bha. Khreh kot bha khun lada phi long nyngkong sa ïalam nga sha Rambrai ïa bam shaw. Dei. Sa ïalam sha Nongstoiñ pynbam momo kumta ter ter. Kular ne em i mei kum kita? Kular. Nangta ha kane ka snem ba i pass, ba phi ïa pass phi ïa ïoh aïu? Ïoh sopti bha, ïoh kumta ter ter. Don ki khun kiba long nyngkong leh ani ki present la ïoh shibun bha na ki hynmen, na ki para, na ki bahaïing hasem. Kata ka dei ka jingkular mo. Kata ka dei kaba i mei i kular ïa kino kino ki khun. Hynrei ïa ki khun kiba dkait tharai i mei i kular. Shu buh i mei ha ïing in ong ïa phi, ïa ki khun dkait dkait khun ngan sa pynthied ïa phi da ka jeans. In ong tharai kumta. In ong ïa phi khi khi khun leit shoh briew phi ngan sa pynthied sa u nar ban bom. In ym ong dei. Hynrei kino kino ki khun ba tipsngi pat in ong khi khi khun leit rwai sha ïing mane ngan sa pynthied guitar ïa phi. Dei ne em? Da tipsngi kata, da dkait te em. Hynrei ki khun kiba dkait pat in ym ong re khi khi khun leit trud ïa katai ka briew. Ei ka tyrsim nai khap re ka mat kham mong. Hynrei em, dei tang ki khun kiba tipsngi ki ïoh ïa ka jingkular mo. I mei, to ïathuh ïa nga, ïathuh ïa da ma phi. I mei ïa phi kular aïu ha ïing? Ym kular ei ei? Kular, to shu ïathuh kular kumno? Kynthei. Kular kumno? Ym kular re. Ka mut ba pass mynta ym ïoh doh syiar re ha ïing. Ïoh em, la ong em i mei, da phi long nyngkong em khun ngan pynthied da u syiar, ngan pynot sha dih syrwa. Wow, jingsngew plung. Ma. Dei em? Te ka daw, kata ka dei ka jingkular. Ita iwei la rkhie bha dei. Ta, kata ka dei ka jingkular. Nangta to ngin ïa phai mynta ha ka ktien jong U Blei, u kular aïu U Blei ïa ki khynnah ba tipsngi? Ïathuh. Pynthied jaket. Kular aïu U Blei ïa ngi lada ngi tipsngi? Lada ngi kohnguh ïa i mei i pa, lada ngi leh tipsngi beit man la ka sngi, u kular aïu? Ni kular aïu sham to, nga ruh la klet phi. Ap dei pyrshang kynmaw mo. Kular aïu kumto? Kular aïu? Oh, nga la kynmaw ta. Ka jingkular kaba U Blei un kular ïa phi dei ïa kata kaba phi tieng tam, un ym ai shuh. Ïa kaei phi tieng tam ma phi? Phi sheptieng tam ïano phi kham sheptieng? Ha? Ïa U Blei to, U Blei dei ban sheptieng. Nangta to, sa kawei pat ka jingsheptieng, ïa kaei phi sheptieng? Ka dujok. Nangta kaei kaei kaba phi sheptieng nyngkong hangne ha pyrthei pat ka dei ïano phi sheptieng? Bising. Nangta de, iwei iwei, iwei iwei lot. To bising wei la dep choh. Te sa nyen nyen lot te. Ha? Kaei kaei? Ksoit. Ta, kita ki dei kiba phi tieng. Ngan ong ïa phi. Phim tieng ïa ka jingïap? Tieng ne em ïa ka jingïap? Lada phim tieng ïa ka jingïap ong. Ba kane. Kaba tieng tam na baroh u briew ka dei ka jingïap. Ma, na kata ka daw U Blei u kular ban ym ai shuh kane kata ïa phi. Lada phi dei ki khynnah kiba tipsngi, U Blei u kular ban ai ïa phi tang kawei kaba best tam ha ka pyrthei, kata ban im slem. Kata kan ka dei ka jingkular U Blei. U Blei um shym kular lada phi dei khynnah ba tipsngi, ngan sa pynthied ïa phi da ka jaket, ngan sa ai ïa phi da ka dohsniang, em, um kular kumta. U Blei u kular lada phi long khynnah tipsngi, ngan ai ïa phi ka jingim ba phin ïoh im. Mano kwah ïap kloi? Kwah ïap kloi? Hato ïarah kti sa khyndiat ngan peit. Da dei ba kwah ïap kloi te da pang ruh ym dei ban shim dawai mo. Hynrei mynta shu leh sa khmut malu mala mareh sha Rambrai sheptieng ïoh leh kumno? Sheptieng ïoh ïap em. Da dei bym sheptieng, u don uwei u khynnah uba kop te. Hah leit thoh dieng. Hah leit thoh dieng, u la wan kit da ka dieng shirtap. Long kat ka bor khynnah. U shong thait, u la pynïeng ïa ta ka dieng, u shong thait, u ong ni ka jingthait. U ong ko jingïap to wan pha ong rong noh ïa nga. U khot ïa ka jingïap uta u khynnah, wan pha ong rong noh ïa nga u ong. Dien nangta kata ka jingïap ka wan sha pngum. Kan da la wan sha u ong nong nong. Ta u khynnah la kyiuh ne em. La wan sha ka jingïap, ym tieng hei ka jingïap. Oh, em, nga ong ïarap kit ding lang. Ong ka khynnah. Namar balei tieng ïa ka jingïap. Baroh u briew u tieng ne em ïa ka jingïap. Phi tieng ne em? Kum ïoh ot na kti ïam ba sheptieng sa mynsaw. U don uwei u briew ba dang shu dep sdien phasi dang mynta katno. Uta u briew u la teh nang te na jrong. U la sdien, u la teh to u tyllai, u teh da ka jaiñ, tap mo kum kane ka jong phi. Haba u la teh kumta u la ñiew wei ar lai u ryngkoh bliat shapoh. Tang ba kaei kaba jia. Dkut thui katu ka jaiñ. Hap ha madan u ong ni lait la ka ïap. Sdien te sdien kwah ïap da la hap u ong ni lait la ka ïap. Namar balei ba tieng. Tieng ïa ka jingïap, ym dei bym tieng. Ym don uwei ruh bym tieng. Na kata ka daw baroh ngi tieng ïa ka jingïap, kane ka jingïap ka wan beit ha uwei pa uwei u briew. Phi tip kan da wan ka jingïap ka leh kumno? Ka jingïap em kan ym kren ïa phi. Shu buh ïa phi kan ym ong re, eh, Baduk, me sa ïap noh lashai pa 2 baje. Kan ym ong kumta. Lane ïa ki kynthei, ïa ine ba phong her ban ym ong re, eh, shu buh ïa phi ïa khot da i Deng ma. Ong, eh, Deng Deng, lashai phi saw shiteng sa khlad noh. Kan ym ong em? Ka jingïap ka wan kumno ka jingïap ha u briew? Ka wan kyndit kyndit. Dei ne em? Ka wan kyndit kyndit. Ta ka daw ynda wan kane ka jingïap kam ju lap ap. Teng teng phi nang bam ja nang ang kumto ka wan ka jingïap ang sa. Kane ka shyntur kyllon la kyllon. Dei em? Teng teng don ka por ngi la lap ba i briew nang leit. Aïu te leit toilet. Wan ka jingïap ha por ba leit pynkhana ruh ïap kyllon la kyllon. Ngi la mad kumta la don iwei ba ha ïing jong ngi. Ta ka daw ka jingïap em kam ju ap ïano ïano. Kam ju ap ïa phi ban ong, ïoh phin ong. Ni shu buh mynta la sngew dei ban ïap phi na ka liang jong phin ong. Ei ap ei mynta pat lap. Sa ïa peit biang mo. Shi mut kan shah ïa phi ban ong kumta em. Kan ym shah. Shisien ba ka la wan ma ka ka rong beit. Wat ong re ka long trai sa wan noh 2024. Kan ym ap ïano ïano. Na kata ka daw teng teng u briew em peit ne phi la ju ïohi ne em. Mynta nga dang kren kumne mo. Mynta dang kren kumne lashai o la khlad i Bah Lawriniang. Pang kumno o tip. Dei em? Jingïap kam ap ïano ïano. Ka wan kyndit. Ngi shisien ngi shongkai bad ki tymmen basan balang. Ka dei la kumno kumno 2015 ne 16. Ka jia shisha kata. Katba ngi dei shongkai ïa dih sha kumne ngi ïa mih nangta na ïing jong ki rangbah balang haduh 12 shiteng. 12 shiteng ngi mih nangta. Ynda la poi ha ïing por 2 baje nga shah phone. Phone ita iwei rangbah balang ong ïa nga, "Hello Bah Deng." Ong, "Oi, i tymmen basan phi im don shuh, i la khlad tang tang." Ong, "Balei phi phohsniew ne phi bieit ne kumno ne?" Haba mynta mynta i shongkai lang shu mynta mynta la ïap te mano ban ngeit dei. Na kata ka daw ka jingïap, ka jingïap kan ym lah ban ap ïano ïano. Te leh kumne. Ban lait na ka jingïap kloi leh kumno? Ker na da kynroh. Kan ym ïoh rung. Leh kumno ban lait na ka jingïap kloi? Ni sngew shitom mo. Ni sngew eh phin ker ïa kato te ka wan beit te. Hynrei ngan ong ïa phi ban lait na kata dei tang kane kein kaba U Blei u la dep ong te. Lada phi kwah im slem, to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. U don uwei u syiem ha ka Baibl em, u la dei ban ïap mynta 2023. Namar ba u dei u syiem uba ngeit ïa U Blei, uba shaniah tang ha U Blei em, U Blei u ong sa ïap noh 2038. Kata shisha. Phin peit hangto phin pule ïa u syiem Hesekiah. U syiem Hesekiah hadien ba u la dei ban ïap mynta ka snem 23, U Blei u ai shuh shuh ïa ka jingim ïa u ba un im sa 15 tylli ki snem. U la dei ban ïap mynta te. Kumba nga la dei ban ïap mynta ka sngi. O, u ong, mat u tei ym pat dep kam, u trei bha na ka bynta ka kam jong nga. Pynim biang sa 15 snem. Na kata ka daw kein phi ruh ki hep barit, lada phi kohnguh, lada phi long ki khun ba tipsngi, phin sa ïoh ïa kata ka jingim slem. Balei ki briew mynta ki ïap kloi, ïathuh ïa nga, balei ki ïap kloi? Ha? Namar phi tip, dei namar ka jingbym kohnguh kein u briew sa ïap kloi. Ma, u briew mynta ba bun sien tang 70 snem. Ka Salm 90 hangto ka ong kumno. U briew u lah ban im sa tang 90, sa tang 70 snem, te lada jia ba khlaiñ eh 80 la ïap. Namar balei ka lyngkot ka sngi u briew kumta, balei u ïa ïap kloi u briew kine ki sngi, namar ba bun ngi la shu ïaleh pop beit te. Ha ka ktien jong U Blei kito ki briew kiba tipsngi mynshuwa pat ki ïa im kumba 969 snem. Phi tip? U Methuselah, lada phi pule kitab Genesis, u im katno? 969 snem. U Noah u im katno? 950 snem. Kata ka dei ka jinglong kaba ki briew jong U Blei kiba tipsngi, ki briew jong U Blei kiba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ki ïoh ïa ka jingkular ba U Blei u la ai ha ki ka jingim slem. Phi ïohsngew em? Te mynta kaei ka daw kaba nga kwah ban kren ka long, balei ki khynnah mynta kim ïoh ïa ka jingkular? Balei ki khun ki kti mynta kim ïoh ïa ka jingkular? Nga kwah ruh ban kren lang ïa ki longkmie longkpa khyndiat khynsoit halor kane. Bunsien ka pynlong dakaid ïa ki khun dei namar ba i mei i pa i la ïeit eh ïa phi. Dei ne em? La bsa ïa ki khun da ka jingkmen da kaba shu ai mobile beit. Mo. To tip kane ka mobile em ka pynïap kloi u briew. Don aïu hangne? Ha ktien phareng ki ong don aïu hangne? Ka radiation. Ka radiation em ka tan ïa u briew. Ha jaka ban em haduh sngi thohdieng, to em noh tang sngi balang. Na kata ka daw. Te khynnah ngan ong ïa phi, wat ktah palat ïa mobile. Ïohsngew? Ki kmie ki kpa, lada phi ïeit ïa ki khun kumba phi ïeit shisha ba kan dei ka lawei em, ngan ong ïa phi, wat nym ai mobile ïa ki khynnah kiba dang rit. Khamtam kane ka juk 5G mynta. Ka juk 5G mynta haduh katno ka ktah ïa ka bor jingmut jingpyrkhat jong ki hep barit. Kine ki khynnah kim pat dei kita ki 5G ki ban pyrkhat pyrdaiñ. Na kata ka daw phin ai lehkai noh da ka mobile kam long kaba dei. Haba phi ïeit ïa la ki khun, donkam ba phin ai da ki jingsneng bad da kino kino ki lad jong ka jingpynkmen. Uno uno khynnah em lada phi ngi la hikai naduh dang rit, un ym kyrni ha katu ka kam. Shu buh ki khun jongno jongno, hooid wat la ngam pat don khun ïa lade, nga kren ïa kata. Hynrei nga pyrshang ban leh ïa uno uno khynnah, lada phim ai mobile naduh dang khynnah, un ym don jingsngewtynnat ha kaba ktah mobile namar balei, ka shong ha ka jingkyrni. Mynta naduh dang kha, mynta ka juk jaituh, mynta ki kmie ki kpa ki la jaituh. Ha ki por mynshuwa, lada ki khun ki ïam, ki kmie ki kpa ki kynoi, ki rwai, ki sei ki kyntien ïeit ba laiphew jait ïa ki khun, dei ne em? Oi, ka spah nga, ka syiem nga, ka mahadei nga. Mynta ki kmie ki kpa khynnah mynta la ki jaituh, mar shu ïohi ba ïam, ai da jingrwai, ai da ka mobile, shim khun shim. Nang ban sngap ban en khun. Dei ne em kumta? Tip. Ïa ïoh khun da kaba long ngin aiti noh ïa i khun ban phah kynoi ha kane ka mobile. Em, kata ka long kaba bakla. Dei na kata ka daw phi ïeit ïa ki khun la palat. Hynrei phi ïeit khlem ka limit, phi ai lut katba pan, kine ki hep barit ki jot noh. Na kata ka daw ka pynlong ïa ki khun ban ym tipsngi. Haba ym tipsngi ka pynlong ban duh ïa ki jingkular. Haba duh ïa jingkular ka pynlong ban lyngkot ki sngi jong u briew. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ruh ka la dep hikai. Na don shibun ha ka ktien jong U Blei kiba ïoh ïa kane ka jingkular. Peit mynta kum u Joseph uba kohnguh ïa ki kmie ïa ki kpa, u kohnguh ïa u kpa, u ïoh ïa ka jingkular. U ïoh aïu u Joseph? La die ïa u da ki hynmen, ki hynmen ki die noh ïa u Joseph sha kawei ka ri. Tang ba long kumno phi tip? Haba la die ïa u, shu buh mynta na ka liang ki hynmen ki die noh ïa phi mo. La die phi sha Shillong. Die ïa u Joseph tang 342 tyngka. Te la die kumta. Ynda la die, phi pat da la don ha Shillong, ade, hangtei Shillong ki burom bha. Ani ki ïa ïeit ïa burom ïa phi. La long heh pynban. Long heh, u la shong te ka shuki kaba kharwait kumto kum ka helicopter te. La shong kum kito, ki briew baroh ki la ïa burom. Phi tip ïa u Joseph ha kaba khatduh, ki hynmen ynda la poi ka kyrduh khaw ki la ïa wan ong lang. Ei saheb, ai khaw lang ïa ngi kumta kumta. U Joseph u peit, oi dei kine kiba die ïa nga. Tang ba um ong re, oh balei phi die ïa nga mynshuwa? U shu kylli, phi dang don ïa i pa? Hooid, to wan ïalam seh i pa jong phi, ni kwah ithuh bha nga. Tang ba ïa i pa jong Joseph i kein. Te na kata ka daw, u briew uba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, u briew uba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei u ïoh ïa ka jingkular. Ka mut phi ruh, lada phi kohnguh ïa ka jingsneng i mei i pa naduh mynta dang rit em, phin sa ïoh nyngkong eh, phin sa long babu, long officer, long engineer, kumta dei ne em? Ha jingshisha phim donkam da uto u mohkhiew ban puh, la thoh da u khulom. Nangta pat, lada phi kohnguh shuh shuh ïa ki jingsneng ki jinghikai jong i mei i pa, kaba ka jingkular kaba khraw eh ka long, phin sa ïoh ruh ïa kata ka jingim slem. Bad nalor ka jingim slem don sa kawei ka jingkular kaba U Blei u kular ïa phi, kata ka long ka hima bad ka paradise kaba ngin sa shong, kaba ngin sa shu ïa rwai beit. Ngin ym ïa thngan shuh, ngin ïa leit shatei, ngin ïa ïeng ha khmat ka khet U Blei, ngin ïa thap kti, ngin ïa shad ryngkat bad ki angel. Te hep ba ïeit, leh tip sngi, wat long ki khynnah kiba dakaid, ïohsngew? Ïohsngew kynthei? Te wat nym ïa ktah mobile than mo. Ktah mobile te lashai pat la ïap kloi nga te ngam tip phi ïap kloi te. Ma, dei kane kam long kaba bha. Te na kata ka daw ki kmie ki kpa ruh kumban shu pynkynmaw lang. To lada phi ïeit ïa ki khun, ïeit da ka mynsiem, ym dei ba ngin ïeit da kaba aiti lut ïa lade. Namar lada ngi ai, phi tip lada ngi ai kane ka mobile, ka don aïu hangne ka mobile. Kumta shu long kiba ngam kwah ban kren jrong, long kiba husiar ban ai ka mobile ha ki rta kiba ym pat dei, namar kam long kaba dei. Te U Blei un kyrkhu lyngba kane ka janmiet, kane ka khubor kaba lyngkot ha kane ka janmiet kaba mynta. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.